Play pi baro ki viewers saya simpan haga nika video ni page ready ban kebor like kam kata lomba ka Government of Meghalaya Office of the Deputy Commissioner Eastern West Kasil District Mairang but kani ka advertisement ka khon online application na ga banta ki post beper ki balai na po Eastern West Kasil District Mairang ki kapan lada don ki parlok utama ki candidates ki bakwa ban apply na uta ki ni post beper sumbaban page ki ga video na dugo bas dang do ban kut kham pintip kumge kita ki post ki kerdan bat kumno ban apply ki post hang ne ki long na kumta ka lower division assistant ka kerdan ka ba phila ban apply kan de ya ki lepas ya ka class 10 la ne SSLC pass bat kumjuru de bandon ya ka computer application knowledge lani kibla pendep ya ka diploma in computer science kumjuru de banla ya ka typing speed ka bade live ho contain ha ka shiminin bat ka jingsiu hangne kan de ka level 5 but ki post ki long kumne nam ta ki unreserved kadon lightly kasi jantia bat garo kadon spotally ka total kadong lightly ki post na kam ta ki lower division assistant gram sevak ka qualification kan di class 10 but the jingsiu hangne ru ka level 5 but post kadon kawe nam ta ki kasi jantia bat garo na ki nakabenta ki additional gram sevika Hangneru class 10 pass ke jingsiu level 5 kaneru na kabenta ki khasi jantia ban karo gadon kawe ke post namta ki enforcement checker hangneru class 10 nangta ka level 4 ke jingsiu ban post gadon kawe namta ki khasi jantia ban garo namta ki sectional assistant hangneru class 10 nangta ke jingsiu level ke basau nangta kadon namta ki unreserved kawi ke post nangta assistant mechanic hangneru panik bela pendep ya ka class 10 bat kunjuru ka certificate ha ka motor mechanic nani bela pendep ya ka mechanic pila don certificate pila ban apply namta kani ka post assistant mechanic nangta ka jingsiu ne kande level 3 nani ka level ka balai kadi namta ki khasi jantia bat garo kawi ke post nangta power pump operator hangni pada kelas 8 nangta pidi ru benang ban operate ya ketika power pump hangni ru ke jingsiu kadi ka level ke balai nangta ki unreserved kawi ke post ban namta ke post driver hangni ru kelas 8 pass kino ki candidates ki bakwa ban apply namta ke post driver kidi bandon ya ka valid driving license but lani ka heavy lani light motor vehicle but piru banang kumno ban shina ya kakali mo hangni ru ka level 3 kadon atli ki post namta ki khasi jentia ban garo but hangni kabakhadu kadai namta ki grade 4 hangni ki panik pelam ya ki bala pendep ya ka class 6 shajrong jingsiu kan ka level 1 lani ka level ka banakong kadon namtai ki unreserved pra namtai ki khasi jentia bat garo kadon shipro ka total kalong khat pra tali kidon adu live ho tam ki post namtai ki te ki name of post lani ki kerteng ki post paper telakar pan ya ki candidates khamtame ki bedai na po ka Eastern West Kasil subha 1 slam namar ka last date kan day hadu ka shitarik ubnai me arjar arpanru ba kala pediang ka online application nadu ka live hitrik umaj arajar arpanru tangkatai hak be day bat kani kubo like kam ban lada piko aban apply subha ban late nang ba ka rpa recruitment.gov.in